Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Naka Batesi TV ni priang subhai pi baro syaki mat kimat jongan ni kejan met sni sajan yo pamtia akalai puai tarik ku Kyllalyngkot arjar apun riu. Ngini sedang naga Jylla. Rengkat bat kari India baro kawai nin kesni ka Jylla Meghalaya kalaraki ya ka Martyrs Day ban kan mau buram ya ki nong yele lai lot ki bala IT yala ka jong ka jing em bat ki bala len yala di na ka benta ka jing yo lai lot jong kari India. Ya kani ke juk sengi lara khiru ya ka lungkho senyap jong u Mohandas Karamchand Gandhi ubala syakhsiat yap laikuli markhmat ha u Naturam Godse. Kajing tu jong Pyrthei Shaka Meghalaya Revival and Healing Festival 2026. Kabalalong hading Jubilee ground ha boilembong ka lalong kabala ishir kai ha kabala antat bagi ba poi syagani ke festival kala tampalat ya ka silak ngut. Kani gede ke festival ke pasau sengi ke bala sedang naduk ke arpunyo tarik bat kala kutno ha ka laipau tarik ku Kyllalyngkot arjar apun reo ya ke bala pelang da ke gatekeepers Meghalaya chapter bala yalam dau apostol angkrit sajuan harengkat ki nongelam na ki balang kristan ki bana Meghalaya bat na ki weipat ki benta jong kari India. Kinong yalam ke Pyrthei District Congress Committee kila penlong ya ke jingya khi ke bajai-jai hayo bernihat ban persya ya ke jing ben kela jong ke sorkar NDA bala yalam da ke BJP ya ke Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme syaka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin. Menteri ke Sorkar Jylla bakmi ya ketenat ka koj ka khia uba wailat miki Jylla ulaong ba ke Sorkar Jylla kadang ap ya ka kaipot naki consultant ki badang bisyar benia da kanu kelenti ke babahatam ban penya ya ka 108 emergency services ha Meghalaya uba Jylla ulaong ha ka bayadai bat ka jingkeno bagi nong tre ka EMRI 108 kimpat yolut ya ki jing siu dan jingtip AA namar ba shimla yo pdiang satya ya ka file ka bayadai bat kata. Menteri Sorkar Jylla badik mi ya katanat ka koj ka kia uba wailat mi ki Jylla ula pentip ba ka Sorkar Jylla kala pen khoi lut ya ki jing siu badang sa teng syaki nyau hajar ngut tam ki nong trei asya bat kumba kalong menta ki kam badang sa teng ki debe na kaliang jong ki asya syu na ka Sorkar. Haga juga por ba Jylla ulai tu bagi nong trei asya kila wengru ya kajing sange trekam kaba klemput sengi. Hadian lai snem bala play pat ba ya ka Kripa Victoria Senior Citizens Home han nongsder Pyrthei District House nem arjar arpuar haga bala ri bat sumar ya ki riu temen ki bumdan syu ki nong ri nong sumar. Kakong Victoria walang kaba penya ya kani yeng kala thiet jaka sakdiat nak benta ban tep ya ki riu temen ki baklat no ya ki bala ri bat sumar hagani ke yeng ya kani ke jaka tep bala jer daka kerteng Garden of Remembrance lakor khu kerdo do Reverend Father Anugrah Karkata na RTC Umran. Ki pulit ke Anti-Narcotic Task Force jong ka East Giant Hills District. Ki bala yo ya jing tip ke babenia na kita nak sentiat. Kila penlong ya jing talasi kali ha kiang police patrol post bat kila yo bat ya ka way ke trop kit pniang ke badon yo registration number AS11 DC iway R not kuntup ya sangut ki bril. Hagajing talasi ki pulit kelayok kurup sauteli kisenduk tap sabon bala tap hadu saupusan point san gram udrog heroin yau bala keny antat bau syongdor arpo lak tengka haka yau DBI. Kakun hon jong ki pulit ke Sadar Police Station hapok ke jing yalam jong Sub Inspector Arquis yau pniau kila yo kem ya arngut ki brio ki bala tip kerteng kum u Braceley Suna bat u Anderson Sumer na Mukla West Giant Hills District halor ke jingkeno bakila rung ha gawai gedukan Messrs AK Enterprise kabadon ha Glories Plaza Kandailan bat kila tu ya gawai ke mobile Samsung Galaxy S23 Ultra.
kum kadak ke jing rakhi ke jing dap nhiều pesan snem ke Saint Joseph's Church Maukhar Parish lengba ke program Cultural and Sports Committee kala perlong ya ke Jubilee Marathon arhajar arpun rio hakaba ki reungai kebalang klem dakhen ya ke jing kriat badai tha jong ke telang hagapor men step kilai shimenta hagani ke jing mare marathon ya ke marathon la sedang hagapor rio beje men step bala kawe ya ka lama da MLA ka North Shillong constituency uba Adalbert Nongrum. Mentanya pai syakimat Khubor nak lengkari. U Syara Chandra Govind Rao Pawar uba longteng laisien u menteri rangba ke Jylla Maharashtra. Ula ong ba amsyam ladon ke jing genjok tin ya u halor ke jing penkiu ket ya ka Sunetra Pawar. Ulapan pau baka jing ya kren ban penia sok biang hapdengki arliang mamla jong ke NCP balayalam do Ajit Pawar bat u Jayan Patil kala jankot shwa ke jing yap kensan jong Ajit Pawar. Ka Election Commission jong kari India kala maham baka jing tep ya ki kot kisla ba klembu kerteng kum ki babiang hagapor ba bishar ya ka tup jong inong tep vote ha West Bengal kan wanra ya ka jing penshitam ka pating bat kala tenrong syu ha ki nong pet bnia ki ba khamapo ban bishar bnia ya kum kini ki jing bakla. U Menteri Rangba Ado Jongkari U Narendra Modi ula priang sngobha ya ke jing penrung ya ka Patna Bird Sanctuary bat ka cari dhan ha ka thup jongki Ramsar da ka baong ba ka ni ka kentiu ya ke India ha ka jing ya khun ban penne pensa ya ki jaka balang ka jing ya dai ki jing thau wa bat ka roi ka par ka bane. Ka sarkar ka ong bakala te lakam ya ke jing penon kam bakla yakis bo dawai haki ayam rep arajar arpusan arajar arpun rio lengba ki hajar teli ki jing pen bena ki jing penduk license bat ki FIR katba ka kentiu ya ke jing pen mi sbo dawai ka baya hab lengba ka skim soil health card ban ya dai ki nongrem ka bha kamiat jong ka do rep bat ka rep kriang ka baroi salonsa. Hakasan Tarik Urumpang Menteri Rembak ke Jylla Tamil Nadu UMK Stalin ula khot long ya ke jingyalang jong ka kunhun menteri ban terwa penbena ya ke mangtengka jong usnem arajar arpun rio arajar arpun nyo kepala khmi lenti bakan wanra ya ke jing penbena bakongsan hakasan hima sima shwa ka election syahing dorbar tauan ke banwan. Karai jong ke sarkar Bihar ban pak tokit haka Central Bureau of Investigation halor ke jingyap jong ke samla puli NEET ke badang kena ha patna kalau penlong ya ke seng BJP bat ke Janata Dal United ban risah hapedeng ke jing keno ba lalek bi ijot ya ka lembat ke jing dawa jong ki bahing jong ke kena ya ke jing tokit ke bahok bat ke bah syai. Lalap basangut kinong bela na Assam kilayap hakawai ke Jakarta jong kinong bela hajan Bengaluru hakabaki pulit kila suba ba kila khlat na ke jing bumyo ring mensim kabalapan pau biang sa sisien ya ke jing bum shngain pura haki Jakarta jong kinong bela. Ya unong ya kun na ke benta ke imlang saklang bat ke Mariang u Sonam Wangchuk. Lara na Jodhpur Central Jail sya Ames na kabentaban pa examen halor ka jing ot pang jong u. Hagjo kapor ka Supreme Court kalabata ki Dr. Bakerpang bantokit benia hadian ka jing kerpat jong ka Kurim jong u. Kipulit jong anong ba Jodhpur, Rajasthan kila tau ya ka Special Investigation Team kabadon kendaingut gidkot bantokit ya ka jingyap bapla jong nongtok kana niam u Sadhvi Prem Baisa da kabati benya ya baro ki jing shisha kentup ya ka jing I inject ka jing tmu bashalandet bat ka jing ya kaja ki bayadai bat ka ashram kumba shipongut ki nong lake pilgrim kilaman sau jur haba kawai ka bos armala ka ba one pai na barsana kala kala ha surok ba Agra ha Etawa district na ka daw ba unongnya shamla bante lakam yaka la yato ki pulet mentanya pai syakimat Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei
Haka India Arab Foreign Ministers meeting ka baar. Ki menteri korbari na Oman bat kiway ki menteri na ri Arab kuntop yaw menteri kambari jong ka United Arab Emirates u Khalifa Shaheen Al Marar. Kilapoy hanong ba New Delhi haka ba ka India ka persyang ban pen scam shushu ya ka jingya day ka kongsan bat kiri Arab League. Kari United States kaladon ha ka jingkang dam ba sipor jong ka sorkar hadin ba ka Congress ka klem la ban ai jing menjur ya ka mangteng ka ha ka por balabu wat lagi nong elam ki khmilti bakan long ka balengkot kinong tau ain kidang yele ban ai jing menjur ya ka pisa bala kersyan da ka Senate. Ka Justice Department ha United States kala sedang ban pelaj daki million teliki record na ki mokoduma jong Jeffrey Epstein bat u Ghislaine Maxwell hapo ka ain ka batmai jong ka jingko jing suba da ka baong bayaki ki record la bishar benia na ka benta ban yadai yaki nong sha leben kat baki bot renti yak jing betha ban pen pau Pyrthei. Ka United States Central Command kalamaham yaki sipai pahara jong ka Iran bakin kiar na ki kam basirkai hakapor balatmu ban penlong yaki drill sipai duriau haga Strait Hormuz u President Donald Trump uloong baka US kadang lum kambun sya yak sipai duriau ban penibor yak Tehran bad haga jokapor ban beteng yak jingedai. Ki riulum try muluk jong kari Amerika kila kentu ya ka Congress ban ai jing ya da lang baki pulet bat kentiu ya ka jing bay tingka haki Indian County la ni ki snong basa ki riulum try muluk bat haka joko por ki kersyan rat ba ya ki an ba penyar ya ka hok ka jing sngan bat ka jing syakri ban ya da khambahai ya ki kena bat ki long yeng jong ki. U President Donald J. Trump ula ong baka jing Ukraine ya suk apdeng ka Russia bat ka Ukraine ka don shisha ka lat ban job dag bakam baki nong Ukraine kila jan ban yepen bet wala ki don ka jing shun ka bajur bha hapdeng kini ki arliang mamna. Ka Islami Andolan Bangladesh kala kento ya ka seng BNP bat ka Jamaat Islami baki don ka jingbam sam bat ka jingbam la ban sanchar da ka bakentu ya ki nong tap vote haswa ka election ka ban salong haka khat artarik urampang bakin kentat ya kini bat kersyan ya ka sanhima sima jong ka IAB ka ban light lut bat ka ba pensyong norim haka syariah. Ka jury jong ka United States kalarai penrem ya u engineer barim jong ka Google u Linway Ding namar ba ulat tuk buri ya ka AI nagbenta ban ajing mentoy ya ka China ka badai ka jing penrem ka banengkong ha ka jing tuk but buri ka badai bat ka AI. Ka NASA kalabu teng no ya ka jing penher ya u Artemis Baar Moon Mission sya ka pratarik urampang namar ka jing kriat bat kal air ka bajur ba ha Florida da ka ba penbek ya ka por ban penti kena ya ka jing penkre bat ka jing test ka ba shngai kito gilong gimat Kublai.